Komisi benta ban Pynrem ya ke Jingshah Thombor bat cha lebor ki Heprit hawe Runar ka balajah ki ni ki khendiat tayo balala ki Paidbah nong shnong jong kawe ke shnong ha West Khasinews harangkat ki khna skul menta ka sngi ki laimi rinti sha ke Iaid rally Paidbah ban Pynrem ya ke te ke Jingshah ha ke te ke Iaid Paidbah ki nong shnong harangkat ki khna skul ki leper taru ki kentin Pynrem ya Runar harangkat ki jingtho Pynrem ya ki kam Thombor bat lebor ki khna Hadin ke te ke Iaid Paidbah kaladon ke Jinglang ban ai jing pensyai Paidbah alor ki kam Thombor bat lebor ye ki khulung khna ha ka balawan ban ai jing pensyai na ka kenhun jang ka North East Network ka tanat pulit bat kumju na ka office jang District Child Protection to Officer House nam arajar artho ngile ka wei ka study ka barit baha basan banai habangi shem bah po san banai niyo kumbashi spa ndriu phuwei tali ki kes ki badai tang halor ki khna ka bamod man la kasngi kumbashi spa san phusi mo san banai man la kasngi idon bek iwei ikes jong ikhna lani ki khna samla ki basha Thombor hanu re hanu but hapo kari India baro ko wei niyo iba kumba lai phau lani san phau percent kindon ki kes ki badai halor ki khna khulung ki khna samla kata ka de ke ka ba ngathrai lada ngim nguthu bat ngim sim khia minta kanang kiu bat kanang roi bat kanang jash kanang ja bat kata ka de ke ka bangi ngim kwa takadao phi baro phi apoi sakane ka kam ta ka si bat runga kwa bandong ayu ke ngile kum ki sang ham nga snow nga kham snow tanat ban yo snow ya ka jingkin tho mo iwe ha kata ka seng kamle kani ka seng kale kana ni de ko ga shnong ko ga jaka lada tang ya kani hapo shnong nimla ban ya te song lani nimla ban ya trailang te kamentoy te haka jaka bangin ya kan tho lani bangin ya krokti lani bangin ya ong ye kiwe balingim sedang shaneni kum ka shnong kum ki keme ki kpa kum ki nong hikai kum ki seng bhalang ayu phile halor kane sedang shanegi keme ki kpa phile ayu halor kane baro kha jang ni phide ki keme ki kpa ngarung ade ka kame ngarung adon khona ye phile ayu hato habaki wan ki khon na school phijukli longkum no khon kasni menta kasni phibam tifin ne phi yatho khana ne em bat ki parlok phile ayu be ki parlok shikli ne mi me phi hato nim kli ki khna ret ki be shong ne shikli ne mi me phi ha ka jubam ni yo menta imei pa shikli ne em shikli ayu yu de aku amani so la dai shikli ya ka reporting ya kata ya ka bagi nuan sakmat ban itu igini ki Jingshah normal kidon le se nang ni na preng kreatif igini ki Jingshah tang bagi menut nuan sakmat dai tang ha ki Jingshah ran ki ongba yo pa hot kubor yo kami kata kerteng da yeng kesam dongi iso le ran sarkar rapo kane ka ain kala ongba kum la don kum gini ki Jingshah Ini aku boleh di media ke bestari ki ba snok hilang bangi ke be sei terikam bangi man kopor bakir kitep baladon kum gini ki Jingshah kimnu penmi rai keteng jong ki kena
Kemnu penmi raya ke ketang tu kejeng kesem tu kini kena. Sekoi ru kidon kipor bagi ong ba. Ngimla banwan sa kemat dan ngim kok bani tu iki polis nomor ngihap lek sya yang kacari ngihap lek sekut ngihap si kita ki bai lawyers ki bai advocate hapok kene ke pokso a kalau ong ba hak kita kan liang ru ke sarkar kalau penbiang i ka advocate na kapenta jongfi himdan kam ban kuslai ka bakam tam kolong ba lada mengi hikai gi khana bar kumjuru mengi kerang ba ikoloi ban wan sakmat bar report kum gini ki case sumudur mopi ngatrai komnum bun dakat ni kan ningut ki ikna ke basa Thombor ban lada ngi koloi ru ban wan sakmat ban hikai gi khana ru beki de ban slur ban wan sakmat ide ban don kata ke jingi chan bat ki ban ki penslur ki bik wan sakmat kini ki kena kinyo ke jingi rap